Shubor nakaslem jong unongsan hima. Unang yalam kaseng Bharatiya Janata Party ubadeiru ukertong na East Shillong uba one get bok pochna ula therting e sarkar balam khmat daga National People's Party nakabaong bahakini kisan snem ki patba ka jela kim honnya ka jingtrai kam jongka uba pochna ula ong badei tat hadian ka singi tap vote ngin sapen kala ya ka sarkar na kabenta ka jingba jongka lawai jongki khon ki kti jongi Kublai bro ka kerteng jonga di one get bok pochna bat ngadei u candidate balabu daka BJP maniele agani election ka banwan haga arpanyau tarik naga 16 East Long constituency te ngawan hang ni ban penchai happy halor ki nongrim ki bangatmu ban let supaj ba ban batai ya ki ki bangamut ban terwa syaki habede bat kani ka election bagin jet kita ki nong mi khmat paj ba tin ningkong ngakwa ban pri tho eledi ngade bola khala he po lain khra haga dong nong remau ban ngala pendep ya jing puli haga bachelors of technology na po nearest itanagar bar hadin kata ngala tray ki kam lajong ngamsim la join hakanu ka kam sarkar bangala tray ki kam lajong but ngala ju tray ru hagi kam ban sakri ki pajba hagi kam snong kam thau mentala kumba khatwai snami but ngawan ru nakayeng ka ba ipa jonga I ba SB nong dhar ilakit kum u rang ba snong jong snong lain khra abon bon snam te habai de kam bat ka kam hi ban ai jing sikri pa ba kam dei shu ka bathma yanga bat ngasngu thu shai ya ka ka phang ka ba ngade ban let habang atarwai ledi kum utaw candidate jong kani ka election bat menta kan tihi kum mangitip bro bakani ka election kamdei syu ka election ka bangan om banga contest mangane baka contest ka party jongi henai ka dik jingele hi jong bro hi ki patba namar menta hi ka state jongi kum bangi I kadan hapdeng ki jing ki babon hi ngilai hi menta hapdeng hakani ka sarkar ka balalis sansnem kabalala ialam daga NPP ngilai ba ki pajba hi ki ot ki nam ki dan hapeng jingele but kani ka election ka banwan ka arpanyo tarik kadi kata ka smi ka bangi ngin penthamai biang ya kita ki bangin penthamai biang khamtam hagani ka snem ka bangi dap sanpui kum ka jela but nang nis khmat kumno bangin sandur thamai ya kata ka sanhi masma jong gani ka jela jungi khnang ba kalawai jongi bat khamtam jong ki khon ki kti jongi kanlong ka babha habayade baka East Shillong constituency uba pochna lo ong bakani ka constituency kaduna habun kiliang kum ka umpam umdi shaki yeng ki sam ki boarding electric ha ki surok ki babha bat ki nala ki babiang ladaw shajit kum unong mi khmat untray na kabenta ka bet ka biang jong ki patba uba pochna la benrap ru da ka baong balada ki patba ki ailat ya ka BJP unpet habayade bat ka shongsok shongsan jong ki patba nong shongshnong ngam ongsho jan bro ko ka shrong hi ka bahap po constituency jungi ka dei hapo ka jing penyat jong ka municipal but ngisiu ya ka khajana but ki patba ki siu ya ka khajana naga benta ki nado ka property tax ka water tax street lighting kibun ki henry ki pajba hi kidang kimpat yo ya kita ki jing sakri ki babha na khamtam nagini ki tanat sarkar te lemba itai experience ki bangal ashem mentang akwa ban terwas ki pajba balada ki snobit banjit yang aku mu MLA jungki bat khamtam ya ka party ya ka party jungi ka Bharatiya Janata Party ka BJP ka BJP ka party ka balawara shibon ki development habrok hoi kari ngilai hi nado ka sedang bensensar hapo ka sarkar kmi nado arajar khatsau ngilai ki shibon ki schemes ki laji mentoy ki kam penroy hapo snong hatau bakala sai ban terwas ban penyat sakisnong kita kamtam saka jela jungiru ngi babon ki kidang sakut babon ki kilat jing mentoy ki 4 poin ki batba
tekumta ngakwa banterwa sikipat ba khamtam sikipat ba constituency jingi ba kin sngom haban ailat enga shisin but nakaliang ba posh na lo ong ru ba ka thong jong u banwat kilat kilenti ha ka yo kam yo jam na ka banta ki samla ki bam dan kam dan jam jo ka constituency lingba ka sarkar pedeng kom ka pradhan mantri kaushal vikas yojana lingba ka ni ka scheme na ka sarkar pedeng ki samla ki yo jing hikai ka wei pat ka thong ka ba udan ka dei halor ka jingbyang ki jaka sumar na ka banta ki pat ba ha ka ba wat ka urban health center kadang trekam na ka yeng ka ba shongwai kini jing temu ki bangi temu banga temu bangan tre anda ngalalong UMLA jong phi kabening kong ban penpha jing don kampat ba kata kalong ban improve ya ka civic infrastructure namar ngi hapo 16 islong hi ngidang duna ki ge kabaar ban penbiang ya ka umba mundi ko mangala kedong mene bagidang bon ki long yeng ki bampat yo ya kata ka kor yeng khamtam hadin baka sarkar kemi kala pelat ya ka jal jivan mission ka jingmut jongka kalong ba haman gi yeng kidei banyo ya ka umkor hanai ka basusi bangi ha ka caka municipal ha ka caka ka bangi sew ya ka khajana nam ta ka ngimpat yo ya ka ta ka haying kibun ki beri bidang haptit dapi wan constituency jungi khamtam ha ka por bakurdu ka por baterkhong ki beri ki haban thit ya ka te kalong ka kalong ka basusi ba ki beri hadin ba ki sew ka khajana ki haban thit pat ya ka namar bakam ba nakal yang kita nak sarkar kimla ban pediang ban undan menu bala bala shim yang ni isu kabalai kalong ban penbhai gilinti singkin ngatrai bon hi gibatip khamtam ki badina po constituency badang bon ki jingdona ha gilinti singkin jungi kidan ki jakali batang gilinti ru 4 boy kidan ki jakali berlinti ya tang sauput but hei tai jakaba kadon gilinti sauput Shiteng layak deki pipe nomor ba naka distribution point hadu hiyeng pihak kumba around 30-40 meters 50 meters ban pasha do yeng tekalong ka ka ba i segment nomor ba i linti laret lupa but nang taya so deki pipeline dan drainage system ka baba tekalong ka ka penwit ya ki pipe ba but ban thau thamai ki nalashnong the next point jonga kalong ban thau thamai ki nalashnong namar ba ka drainage system hi ka constituency jungi ka dang duna PDI hi mentai ba kisdang ban pentrai ya kata ka smart city but kila propose ru ban pentrai kita ban penpai kita kinala tingi kerman ba da ki pat ba ki jet yang ngin yo ban pet tho ba khanang begini kani ka smart city kanlong kabawara jimentoi sisai ke ba tambakan sukut tambakin sumaramat tang ikikatukan ni kinala tang mensupen pau balatre hendai bakan rung sisa haman na kikendong kisrot hapo snong po thau kabasan kalong bandan ka jing song suk song skai pi ka ka bakta phaingi menta kalong ka jing duna ka jing bamyo ka jing song suk song swan kalabun pelat khamtam kani ka jing to jing them kabaya po snong thau hapo constituency jingi baki breu teng khat tang man gilong yeng la jong ru kim na shu minsngi hakapon minsngi ru kindai elaka yeng kila shalit ki satu bat undan ganu ka effective measure kumno bangin in rat ding khongi gini ka kam to kam tim namar blei baki breu kim no shu tang man gileng kalong ka susi te bandan ka jing song suk song sangan khanam bakalik kawan jong ki breu menta lada ki surok ki linti singkin ki dum minmet minyong haba phiat kalong ka ka ba penting pensmit ki bre te ban wara jing bah kani ngaterwas ki ba iya bangan wara kita ki jing kala bat ka banreo kalong ban te la kami ki kambayan kani ketika isu ka bang lasim mentala bon snem hapo snong jingi ki bon ki illegal activities ki biat khamtam habede bat ketika compound municipal hapo gorlain ngala resigen isu mental ala kembalai snem ngala ya lembaki RTI ngala ya lembaki complaint hemdai gamdan kanu step ke balasim na kitnat sarkar ban te la ka me kata kajin ngi plan bakadan kajing thau ying bean hendai ke sarkar kam shim kita kisenjam ban stop ban khanglat kita ki kadba silyang ki patba ki haban sim permission na po muda ban thau yeng handai hapo jaka sarkar pa ki thau ka bamon tekani ki issue ka ba hakamat do nga bon ki bai karan ki ong bakani ki issue kalong sensitive handai nga ngatip sai bakal mong sensitive namar
Kani ka file ka bangalalum ka pausai ba ka sarkar kala juba bahoi ka don kajing thau yeng be an hendai kam bat maka ka kajing pensisam dei ba ong manga kata dei balale hi ka tanat sarkar ba ong yes ba ka don kajing thau be an hendai belai kim sim ka action hadum ta tenga kumnong mi khmat pajma ngan sim khai kani bat bangan pet ba kanum dan show kata kajing thau kita yeng ba an kajing song be an jeng gibreu but Kabanyau kalong banyarap igi bawat kam. Kum mengitip baka sarkar India lem baka skim Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana menagini ka Finance Minister kala announce ka 4.0 kumba 4,000 crore ka investment ya kani ka skim. Kenamba ki kena samla jungi ki nyo balai training hagini ki skills hagini bon jat ki skills ki balan training daki pajba ki jit si saya ngakular bangan make sure bakini ki scheme nginyo ban pentrai kam constituency jungi bat kham tam ha jalla bar koi nama ka party jungi kadan ka jing scope ka pakhya ba habai dei baka jing perdo kam hapok ka jalla bat kadan ru ka jing chmu jonga bala dangayo kalat bangan ra ya kani hapok assembly khanam bangi dei ban ra ya ka kenjaan bala komno meno baka dei bandon 80% reservation nambanta ki kena jong ka jalla tham tam habai dei bakini ki companies ki bawan nabar kumno ki kena samle jengi ki don hok banyo bantrai hapokini ki companies ki bahe ki badawan sani ki baki kena jong ka jalla jengi kimyo ban penrungi ki khli lajong namar ngimdon kenu ka policy ban penrungi kita ki jat ban penrungi kena jalla jengi hapokum kita ki jat company bat ka ba pra kalong ban kentiu yagi basengkam lajong pi menta ki bri ki kena ki bakwa basengkam lajong kam de ki busuk ha ki skim ki bun kadon ka skim ka basengkam lajong hendai sene kim tre ki mutra loan ki hendai ki bun ki kena samla kim tip kalat kalenti but na terwaru kani hakipat ba banga kloy ban yarap iki habede bat kitu ki kena samla ki badan sya kata ka jingtmu ban seng ya ki kam lajong kabakhandai kalong ban ai bor ye ki long kami ki bersama roi ki bon ki income support scheme ki baka central government kala pelat ndai hapo jela jungi kam tre kam dalele kedon ki single mother scheme ki namta kini gilong kami ki bakamai warwai hande ki bon ki bawan ong yang ba kim jiyo kidon ki bayo kidon ki blayo hande ki yo tang tai san spa bar ki ong ba labon bon snam mentangim jiyo shu but kidon ki ba ong yang ba mental andro penangi kam yo shu te kalong kai kamlong streamline te ngakular ba lada ki pajba ki ai ngasya katalat ngan pet thu bakini ki scheme ki ba khamtam ki bala pha daga central government kinlong ki ba tri hok ha ki grassroots ka bakhandai kalong ban pentlan ya ka kot ka khia ha ka constituency jungi hadu menta ki bri kidang jenjar ha bai de ba ka kot ka khia nomor teng kindadan kidang ki bri ki mendayo pang ki kam kindayo ki jipang berit ki ha bali rung ba hospital nomor ba kat ha ka constituency sorjingi ngim dantang i health center ro but ka health center ka badan mentaru ki operate napo ki yeng wai te hapo ki yeng wai kat no ya kamra kindon but teng ki jingsha kum ki tu ki health center jingsha ki adi bandan ki jingthia but ki adi bandan ki doctors 24 hours khnang ban ai kata ka jing sekri nama teng ki bri haba ki pang teng so tang ka po hab bali rung hospital nomor teng shani janmit ki private doctors ki lakhang ki clinic te teng ban pang haban ban rung ba hospital te kham tam kumngi hapo islong le ki hospital ki bakhmat do te ki private hospital te teng ki long yeng ki beduk ki sem jingi hot kalat jingi rap kawan nak to smart card kataru hadin bawan kani ka Ayushman Bharat menta kajingirap kale kumbasan lak hagawi kalong yeng ndai teng khat kitu kajingirap ki sem jing namar kamlong clear kanu kiyo teng marsen rung hospital behapan lu tigini ki long yeng ki beduk teng gimdan pisah popla tinga propose bala dangayo kalat ban sakri sai pajba ngan pet baka health center ka badan hapo constituency jingi kalong fully operational but they bandan 24 hours doctor but ki they bandan ru ki jing thia khnang ba kitu ki break be shamjin jar sisa kila ban use kata ka service jungka bar ka bespau kalong bangan ken show pisa naga benta ki jing puli bangin support iki khna ki balai puli ngin create ya kata ka fund
ngin create kata ka corpus fund khrang ban ai jingerap itu gibre gibedan kam sisa ka jingerap nomor bon gibre ban se by school mentali hakum kani khlemat kadi ka por ban play school bon gibre ki yat ka jingjanjar ngiyo ki bon jat ki complain ba gibre ki haban se by school bat mentali ki haban thet kot ki haban thet inform ki shem jing ngan play lu kata kalat ka jingerap iki limbai tai jingkat show ki bangin wara khrang bangin yo ban yarap iki kabashpau kalong bangin ai khusnam ya kito ki pass bah man exam naman man ka pon na pass exam teng ki khana ngim tip ki pass bah ki la syukut kum to kamdon ganu kata ka jing buram miki hakam tang constituency ban buram ya kata ka jing pass bah jung ki tengang akular ba la kumdo dangadan dang yo sisa ban long emali jongpi ngan ai ki kenja khusnam khanam ban encourage pi kila ban hanu kamlu hendai ngin ona ya kata ka jingla jongpi bapin pas ba bat nakaliang jonga kumnong mi khmat pajba ngan ai ka jingrap kat bangala bat ka bakhat wai kalong ban kentiu ki judge sport bat ki sap ki phong namar hangni hi ngimdon show ki facilities ngimdon show tangki sport ki jaka ban ai training khamta maka jagla jungi kumangi ngimdon ni kita ki jaka ban ai training iki khna ban nile sports mini kini lembaga khelo india scheme jangka sarkar india kalawan ban wara kata football academy in collaboration baka Assam Rifle hendai ngakwa ba kidai ban mi susu khambun kum kita ki jaka training tangi ka football hendai ngin pun jat ki jat sport ka jela jungi li ki jela ka bai ka sport archery te ni haban tresi tam man pej baki brave ki khna jugi kinyo further training hakum gini jak sport khanang bai kinyo banele simenta ha ki national competition bat kum juru ha ki international competition badru ban kentiu ye ki sap ki phong kum bolong mentahi ni pej baki khon samla jungi ki bon jak ki sap kinang ban shat kinang ban rai bat mentaru ngilayo shibun ngot kinong snaflim kasi but Henry ki kimyo ya kata ka push nakaliang jong sarkar teng nga propose bandangalalong unong mikmat pajba ngan propose ba ka sarkar ka bansawan lakum nomno ka di bantau ya kata ka film development corporation khnang ban sandur thmai ya kanika ban sandur thmai ban nurture igini talents ki badan hapok ka stage jungi bar ka bakhadu ban yarap ban seng self help group kumbalong mentahi hapok constituency jungi ka 16 each long ngimdon ki functional self help group bar kini self help group kilong ki ajing menta shibon tam ni kilong kemi ki bejenjar bat ngan yele ban yarap ban penseng gini self help group khnang banginyo ban wara ki schemes ki baper actually ngam dakwa ban karani e ngathai ki pajba hi ki i ba kai islong constituency kalong gumno ka jinglong jiman ka constituency kumangla ko daw mene ba kibri gidang haban thet dengi pej mentali kumbasan snami ki street light sabo snong athau jungi entirely kiliplut but dei manga house nam arhajar arfuwei bangala lembaka RTI ngalayo banwa jingtip bajing sisa ki street light jungi ki di ban biang ka maintenance ka biang namar ba ka collection of tax ka biang ti hadin banga sungtho bakam poisono tengali akumno nga file da ka PI ala pokot bat kadi kaying sari badan buram dei lembaga hukum jong kaying sari badan buram bakala ai ya ka municipal baka bat ka MCL bakan penbiang ki street light apo san banai bat mensim snam ngi iba jan baro ki street light apo ka constituency jong kilame khamtam pos nong lain kra bat mentality lembaga jing yarap jong smart city kila yo ban pensai lu gini street light kila wara tu LED batmam ta 50 watts te ngathai ki pajba jong kasnong hi kila i dang bon ki gi juna ka to illegal construction ka yat be hi kumju te kampadon kanu ka jing ka jing sim khia kumno ban pendunai kita te kayo kum siong no kibun ki pajba constituency jungi ki badang don apring ka jing khamtam hai bari dei bat ka pule puti haga jing ya lenti jonga haga jing rung hai ngi brio kalong ke belong shocking ka ba
Kapeling yang ngaru bagas kajing drop ka school drop out rate jong ki kena samla hapo constituency jungi ka klan pala da kata jan man kawai pakawai ka long yeng kadon ni kata kajing i no ik school bar habang kali ki kemi ki pa beli hiap i ik school ki ong ban le kumno ngimla ban penbiang ngidon khon arngot ngidon khon laingot teng teng wei khon haban li belano namar bau haban ban yarap lang kemi ki pa teng teng don teng i kemi haban yarap lang ban kenshow yang taka bai school jong ki para tekum kita ki long kidang yai don hapo constituency kam tam kum ka jakasor ka bengim expect show bagi brio kinangat akata kijing e but kapag hampaling ngo susu hadin ka lockdown hadin babun ki khan samla jungi kilawan phai no but ban li phai biang sakita ki caka bagi trai kalong ka be kila susong yeng gibun bala pendep kalong ka e ba pensusi ba jan man ki yeng kidan ki master kidan ki post graduate and ki song yeng kidan ki MSc dang atos ni dang khendui kena kan thai ki bala pas MSc ki bala pas MCom ngakli ki kile emno kile yu ki ong isu song kim dani e banle kalong ke e ka balong ka very alert alarming kalong alarming namar lain dang ngimla ban simkhya ladang ngimla ban petur ngimla ban wara lang if we cannot create jobs for them this is going to be disastrous kalong ke e ka bama bha ya kalawai jong ka jala jungi namar kalawai jong ka jala jungi hi ka di khna samla balada kitu ki khna samla hi kim dani kita kilat shei kin lej namar ban lej sabar kamde besuk ban e lagi kimi kipa kamde besuk teng teng gidon ki khon hapring ki jingjan ki haban e lagi kimi kipa ban lej tri sabar teng teng umdan dan ki bre ki ban khon tang arngut ki khon ki la lej tri sabar ikme marwai idan hieng umdan manu ban sumari ki kamde ki besuk handai ni ngimpala ban create ya kata ka hope ki bias ngila man thawi kita ki lat ban ai kam ai jam da pipet tamani kini ka stage jungi tangi gitu ki post ki balalap lemba RTI lemba gitu ki activist babun ki post jongga state government ki pala bantung ki bala pala prahajar kim pala bantung tangga kam pulet ka balade nadu arajar ka khandaru hadu menta kim pala recruit te kumno ngin face ya kata ka future jongga jela menta ngiladap san puis nem andang ngiladap nyop san snem ka ega jubab ngin ais khon samla ladang ngim pala tamban create ya kita ki kam ki jam nam ta jungki habede baka sarkar NPP te ngathai ngam dei show ban bun ktin namar ngathai kikot khubor minsim snem borok si snem bat haduk menta meneru kidang dap bet da kita kijing ki longkum gitu ki krun ki bami na ini da piliwat kenong short em ki sedang mi ki krun nang ni kajing bam sap ka bala na ya keren show what habede but uklam habedi bak klam coronaru kidang mi gi allegations bakal adon kata kajing pendan kam bakal pisa tingin ya keren isu tengah try kibon ki igi bengin keren habedi bagi jing duna jongka government handai kan di deketin pareng tengala ban supli silan arlan kabakam pelado number 1 nomor kadon daka charge sheet actually ke bangila ban keren sibon ki igi kidon kumba khatsan point ki bangila ban keren persya ya kani ke sarkar khamtam ya ke NPP ke balayalam namar ba kinong elam hi ke benakpat ki diben kit ya ke jingit kli ti ka ba kham lingo kalong ba menikini hau benai January PE gila play ke tu ka Ganol hydroelectric project kila ada play kila ada inaugurate kila inaugurate was a big inauguration handai bukat adu mentah singil ada dap sibnai tang si unit ru kempala ban operate ngatrai there were around 3 units no 7.5 megawatt teh kat adu mentah singil kempala ban operate kita unit tigi inaugurate dia par ka hydro project tamu katu kalong tang ban supenbi ju pat ba ban supeni ba oh ngila play pi mana kini lagi la play tangi mau nogrim katu ke stadium hapot tura bagi play kila play katole ke dekat scheme ke baai dekat sarkar kami handai kila pen thami pajba dekat peni bal abai tingkar dekat sarkar jengla handai kato dekat scheme ke baai kalau abai tingkar dekat sarkar kami hang turu dang bun kijing duna karukom thai katuru kalong kepala ilong kepala ijli ka peni ke jinglong substandard jong ke sarkar hi brokoi te abai dei baru doyong te nai keren no hadu mentah mener ngidang i ba kakot kala intervene but ngi ba kampoi se te kibun ki ban banginya kerante
ngathrai ki pajba hiladin suthu but ngadon tangkawi ban ong baladang idang ailat biang ka sarkar NPP so sin tenga thrai kajalla jungi kan sapoi ka jingjot pida pipet nuksa kong kanagalan kadai almost a Christian state hanai wat ki riulum nagaro kilas nang suthu bamenta kalade ka por ya ka BJP bakan wan secara ki hoi kadan ka coalition hangte henry kadan ka seat sharing menta kila ka party jungi kalayo ban yakhun hadu kumbar phau seat bat kani ka penpau ba kipat ba jong kanagalan kila pediang ki BJP number ba kata ka party jungi ka persa henry ki ba ka BJP kala banwara development kumta kinagasru kila priang menta de East Mizoram ru kadang gawe ka district council baka ka party jungi kayo almost majority pingi las kiwi ki jat bende kila sungsu tebelengi nang saden mengi pingi ka jat bende jungi menta kadang don kam ban lat ni ki sebon ki jungi le te badai tang ka party BJP ka bala ban plat ya bro na kita ki jing kabala ban wara kata development bat kabala ban treru halor kita ki jing kular bro kaba kular Kapor ding ha Meghalaya kalip man kapor Kongres ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar Five commitments na kaseng Kongres na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kajing say so ha ka rap karyang kajing men ya kinong rap. Anda la pentre kam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba kajing pen mi ya ka scheme with my farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumphang Shanya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Kapor ding ha Meghalaya kalip man kapor Kongres ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar Five commitments na kaseng Kongres na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kajing say so ha ka rap karyang kajing men ya kinong rap. Anda la pentre kam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba kajing pen mi ya ka scheme with my farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumphang Shanya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC.